Ki nongshong shnong jong ka shnong Niangbari, Ri Bhoi District, ha ka 12 tarik u Rymphang 2022, ki la mih paidbah ban dawa na ka sorkar jylla ba ka dei ban pynkylla kyrteng noh mardor ïa ka Narang Sub Centre sha ka Niangbari Sub Centre, namar ka dei ka jaka kaba dang don hapoh u pud u sam jong ka shnong Niangbari. Kine ki nongshong shnong ki la mih ban pyrshah hadien ka jingïoh jingtip ban plie noh ïa katei ka Sub Centre da katei ka kyrteng. Ki la ai por ar taïew ïa ka sorkar ban pynkylla kyrteng ïa katei ka Sub Centre, lym kumta kin khang tala ïa ka. Ki samla jong ka shnong ki la pyndam ruh ïa ka jingthoh kyrteng ha kane ka sngi. Da ki bnai ban buh marla. Tang mynta u bnai, ngin ai por tang mynta u bnai. Da la kut une u bnai te ka mut lada ka sorkar kam leh ei ei, te ngi lah kein ban khang tala ïa ka. Ta kein lada ngin shu khang ïa ka opening ceremony namar ba ha ka kyrteng jong ka Narang Sub Centre ki mut ban plie, ki mut ban leh ka opening ceremony, te ngim shah re. Lada ka long Niangbyrthem Sub Centre ki leh opening ceremony, te ngin allow ïa ki, ngin kmen ngi ruh ngin wan ha ka jingleh kmen jong ki, tang ba haba mynta ngim shah re kata ka opening jong ki. Na ka liang jong nga nga kwah ban ïakren shaphang kane ka, na ka shnong hi. Ym dei na ka liang samla, hynrei ngi don ka jingïatylli u ki samla bad ki shnong. Te ta ka daw ngi wan protest ha kane ka jingleh jong ki, ka jingleh mynthi jong ki. Kim pynïoh, kim pynsngew re ïa ngi kumne mynta. Kata ka jingleh jong ki kane mynta ka sngi. Na ka liang jong ngi te nga rai beit ba ngi na ka liang jong ngi ba ngi dei ban bon beit ngi kata mynta ka sngi ngi khang beit ïa kata. Peit tang ka kam barit baria kum ki chowkidar ki aïu kim ai ra hangne. Kane ka sub centre ka don hapoh Niangbyrthem. Te ki briew kiba nongtrei barit baria ki lah em ban ai na ka shnong, hynrei kim ai re uwei ruh. Te ïa kata ngi khynnah samla ngi dawa ba kin leh noh kloi kloi na ka district administration ba kin peit bha ïa ka jingdonkam jong ngi. Te tang kata hi. Hynrei pat ka kyrteng pat ka don ha Narang. Te kata ngi pyrshah jur na ka seng samla. Wat kine ki khun samla namar ka jaka ruh ka don ka khyndew ka shyiap ka dei jong ka nong Niangbari. Te nangta pat de ka jaboh ka jaban kin hap kit ki Niangbari. Te balei ngin ai ta kyrteng sub centre Narang, ngi kwah hi ba bad nga dawa jur hi na ka liang jong nga ruh ba kane ka signboard lane ki bad ki kot ki slar kumjuh ba kin long ha ka sub centre Niangbari. Ngi kwah hi ba kin kylla noh.